Ka Khasi Students Union Western Border Area lem bad ka Khasi Students Union Nongspung Circle hapoh ka jinglam khmat da u samla Receive Pator, President KSU Western Border Area, bad samla Amos John Syiemlieh, President KSU Nongspung Circle, lem bad ki dkhot mynta ka sngi ka 29 tarik Naiwieng, ki la leit ban ïakynduh ïa u Raja Brahma, Additional Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, ban ujor haba ïadei bad ka jingïai bteng ka sorkar Assam ban shna ïa ki surok ha ki thaiñ Bakhlapara kaba hap hapoh u pud u sam ka hima Nongspung, Ri Bhoi District. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Receive Pator, President ka KSU Western Border Area, u la ïathuh ba na ka liang u Syiem jong ka hima Nongspung u la dep ban buh ïa ka jingujor sha u SP ka Ri Bhoi pyrshah ïa katei ka jingtei be-aiñ ïa ka surok da ka jylla Assam hapoh ka shnong Bakhlapara. Bad u la ïathuh ruh na ka liang ka seng lem bad ki nongïalam ka hima Nongspung ki la dep ban leit jurip ïa katei ka jingtei ïa ka surok bad la lap ba la shu pyntrei be-aiñ ïa katei ka surok. Bad na ka liang ka hima Nongspung ka la pynsangeh mardor ïa katei ka kam. Khasi Student Union Western Border Area, bad kumjuh ngi ïeng lang hangne bad na ka liang jong ka KSU Nongspung Circle, kiba hap hapoh ka Nongspung area ka jong ngi hangtei ha border area. Te ngi wan hangne mynta ka sngi ban wan ai ïa kane ka jingpyntip halor ba na ka liang jong u Syiem jong ka hima Nongspung u la dep ban complain sha u SP halor ban pyntrei ïa ka surok hangtei ha border Bakhlapara kaba hap hapoh u pud u sam jong ka hima Nongspung. Ha u bnai ba la dep, ha u bnai October, na ka liang jong ka KSU Western Border Area, kumjuh ruh bad na ka liang jong ka hima Nongspung ngi leit sha field jaka pyntrei kane ka surok kaba u Assam u pyntrei, na ka liang jong ka hima ka la kren shai ba ka pynsangeh ha katu ka sngi. Mardor ka ong ban pynsangeh noh, hynrei ngi lyngngoh pat na ka liang jong ka seng ba haduh mynta ba u Assam u khlem sangeh ban trei katei ka surok. Te ngi pan ka jingshai na u Syiem jong ka hima Nongspung, balei ba ha katu ka sngi la dep declare ong ban pynsangeh, ba la dep ai ruh kane ka shithi sha u Superintendent of Police jong ka Ri Bhoi District, hynrei ka surok mynta ka dang ïaid shai shai. Ngi don hapdeng kata ka jinglyngngoh bad ngi ïohi pat hangne ba ka shithi kaba na liang jong u Syiem u phah sha u SP, ngi ïohi ba u SP u receive ïa kane ka shithi. Te ïoh lehse ka long informality ïa kane ka kam ruh ngim lah ban tip ïa kata. Te namar kata ka daw ngi wan mih mynta ka sngi hangne hapoh DC office ban ïakynduh ïa u Raja Brahma ban ïakren halor kane ka kam. Te na liang jong u Raja Brahma, MCS u ong ba un sa pynbeit ïa kane ka kam, un sa study ïa kane ka kam, kumno ban leh halor kane ka jingwan jong ngi ha kane ka sngi. Nga sngew ban pynpaw ruh ha kane ka por ba ïa kane ka surok ba u Assam u wan trei long ba ha ka jaka kaba ka scheme central NREGA ïa kaba ka Jirang Block ka la thung ïa ki ding ha kane ka jaka, hynrei une u Assam pat u pyntrei ïa kane ka surok, u rat beit da ka JCB ïa kitei ki ding kiba la dep thung. Te ngi don hapdeng kata ka jinglyngngoh ba na ka liang jong ka police jong ngi kam leh ei ei lane liang jong ka sorkar Meghalaya kam leh ei ei. Namar ba ngi sngewthuh hi haduh mynta ba kane ka jaka ka dei hapoh ka jylla Meghalaya. Namar man ha kane ka taïew ba la dep ruh na liang jong ka sorkar Meghalaya bad na liang jong ka sorkar Assam ki la wan na ka survey department survey ban wan pynbeit ïa kane ka jaka ba ka map ka la draw ba ka Bakhlapara ka hap hapoh u pud u sam jong ka Meghalaya. Hynrei ngi lyngngoh pat ba une u surok mynta u dang ïaid shai shai halor ka jingpyntrei jong ki. Te ngi pan jingshai ïa khamtam ïa ka sorkar mynta ka dang don hapdeng ka jingpynbeit u pud u sam, balei pat ba ka shah ïa kane ka sorkar Assam ban pyntrei ïa une u surok, haduh mynta ka dang ïaid shai shai kane ka jaka ha Bakhlapara. Te na liang jong ngi sngewbha ong kumta ba ngi kyntu jur ïa ka government ba kan shim khia ïa kane ka bynta khnang ba hangtei hapoh border u pud u sam jong ngi kam don kano kano ka jingïakajia nangne shakhmat. Namar wei ba u Assam u la trei ïa u surok ha ka jaka Meghalaya, hangto ka jaka lada u Khasi u Khara jong ngi un leit hangto ka jaka, la un leit kit maw, kit siap, kit ding, ding thang lane da kino kino ba kit jingkit lyngba ki kali Meghalaya, bun sien u police Assam u shait rah ïa ki kali Meghalaya jong ngi sha Assam. Te kata kaba pynlong ba ka jingjynjar ba hapoh Meghalaya, hapoh border ka jong ngi, lada u Assam u trei surok hapoh ka jaka jong ngi, te hynrei lada jia ei hangto pat, ki Khasi jong ngi shah rah beit shapoh Assam. Kata kaba pynjynjar bha ha ki border area ka jong ngi. Ngi sngew ong ba ka sorkar Meghalaya kan phai khmat shaphang kane khnang ban lait kano kano ka jingsngewsih nangne shakhmat, ngi sngew ong kumta.